hai ke be de fi ka kerteng ke jong Jesus Christ hakani ka janme kan kumbaka tu kan minute kindiat minute haki bedai bat kita ki santal ki kamra ki bau pastor ude banle na ka bening kong Timothy ba ka ba Timothy ka bau Paul o kun tu yu Timothy kong pastor ba ude banle begini ki santali ki de kita ki mat ki badang kampalat na ka benta jongi ki pastor na ki basrai ke balang bat nang ka benta ki turu ki baca syarai ke balang kini ki santali ki mat adangan chu summarize ki dengan cukan kelum ki na ka beneng kong Timothy bat ka ba Timothy ka kamram chu pastor na kini ki atli ki shiti o Paul tho show Timothy ka kamram ka beneng kong kadai kane ban long ubayai ne haka jingalap bat ke jingikai ya kita ki jing shisha ki bukat kum kaktien ka jong oblai to be faithful in his preaching of biblical truths kemudian haka kasi ban long ubayai ne ha kata ke jingalap lani ke jingikai ha kita ki jing shisha jong kaktien ka jong oblai ke ba ude ban long ubashlur ban keren nani ban penpau bat ban kentat ia kita ki jingikai ki baya persya ia ka ketien ka jong oblai to be bold kamu temelong slur mo hakata ka jing penpau no ka jing keren bat ka jing kentat ia kita ki jingikai ki babakala ki persya ia ka ketien ka jong oblai kata dia bentar ke baar bau Timothy udah benar kong pastor bat mangi kong ki pastor kong dia benar kebalai kejengkot nak kini atli kishiti kalong ru ba u pastor udah ban dua isya ublai ba an ai bori udah mensim ko jong ublai am tang ba un long ubayai ne kata kejeng alap di kejeng shisha am tang ban kentai ne pat pau kejeng ke babakla hindrai ban dua ru ba ublai la kasmi takabor mensim ko jong ublai bo on yarap yangi hakata ka basyapo baknang ba nila ia ka bangin long kita akan nuksa jong ka jing jong ka jing khoi ba ka jing rublai sha ki bangin ka jing jong ka jing khoi bat ka jing rublai sha ka bangin ka nuksa jong ka jing ka rublai sha ki bangin kini kalong ka barang kam hadu kata kata ka besa ke Paul ong yu Timothy bau ke bau di benlek kong pastor bat kumjut nak bentajungi ke besar ba long ubat 3 minute bat 3 shitam ha ke jing shakri ubat 3 minute bat ubat 3 shitam ha ke jing shakri mo ubat 3 minute ubat 3 smart shitam ha ka ministry taruh long ke benang kampalan ketika jing tu you Paul Timothy kan long road nak bentajungi maka bakadu ke basan kemaga bakadu ke basan kini kalau ke bedang kamba kan ini kalau ke bedang kamba lada kini ke basan kamnong real ni shisha ke jingim ke jungi kalau ban kata kita ke beningkong ki baar ki balai ke basan ki bangala asyik mentan ke basan ke kini oh pastor udah menong lokloi ban sya ia kita ke jing shitong ba ke jing sya pen shitong na ka banta kajing syakri ya ka kamu try bolong willing to suffer hardship balong lokloi ban sya kita kajing shitong dan kajing jenja kajing sya pen shitong ada kawan ha kata kajing syakri ya ka kam kajang ublai doble gir khu lomba ini santali iman kita ki santali ki mat ki beneng kam tam na kalnong ga beneng kong Timothy ba kalnong ba la shkulum lang ki santali ki man ke santali ki kamram ki jong pastor ke eka ba ude ban le ha ka jing syakri ka jong ko munang syarai akabal to ta en ku ai kan long ka jing ku na kan tak popon ko kom jo sapuli ma fi kan long ka bening ka chithi ba ni kong Timothy bat ka chithi ka ba fin si ya kini ki eke baro bat ngi scam kan ni kan dalam ni fi syaka jing syakri ke basih son bakaji syakri ke bak pandan borong ya ka kerteng ke jang utra nam khen e ha ka jing pon pa rei
hakata ke jing yalam ke jong pi ya kita kiken hon berit ne shibon shakalanti ka bade shaka jing kai ka bade berkatakan wanra ka jing ku in kong ya pi bokren ba kita ti fikren kamtam kan wanra ka boram ia ka kerteng ka jong Jesus Christ to try getting so ulon ka lambat pi amen